Lada ma phi pendon kam ar tali kisim kat lane lai tali kisim kat kesem jeng yang ngi ban pendon kam ye ke risas nama lai ar tali kisim kat ban risas man la ubunah kata kala kata ye ke pisa jonge kata kala kata ye ke bible la jonge umta na mar manta pralop lada mangi ngim risas ye ke mobile sim kat jonge ki company lane ki customer service ki call yang ngi na benta ba ki pen berngam yang ngi lada ngim risas ye ke sim kat jonge kin saat ye ka lada ngim risas ye ke sim kat jonge kin sapendu no ya kala na kin sa ai kata ka expired date ya ka mobile sim card jongi te ban ya ka bangi yo ya kata ka expired date lene ban ya ka bangi yo ya kata ka kajing pun perngem jongki bakin ot no ya ka mobile sim card jong namar ngim yo ban recharge live pa sas pa teng kaman la ubna ngim yo ban recharge live pa ka we sim card live pa ka we sim card da ka bangi beton kam ar la teli sim card safe ya ka recharge jongi tang na ka banta bangin yo ya ka company validity kata ka lab hasibun yangi namar ki customer service jongki dogi ba call ya piman ka por na ka banta bakin Pak Richard penperngam bakin orno ya ka mobile sim card jong kin sekut no namar hila le ya ka tal tan leng bah ka mobile sim card jong ka company tong in ton kam ya nega trik pan tang in po sa video na taban use ka important trick ngan pan ip hapo ka phone call ngan search ya ki code star 123 harus nata nga klik call parane ladang nga klik call hana pi ka bemut mentang adon tang ko ba 0.39 ka mains balan kane ka mut ba ka ne ka sim card jong ala dang am recharge ya ka bill ne ladang am recharge ya ka bai banai hagano kano ko por kila ban call ngaling bagi company ba ban pa recharge ya ka mobile sim card jonga da ka bagi penberngam yangi bakin orno ya ka mobile sim card jongi te ban ya ka bangi syamjung na kene ka benta lane ban ya ka bangi lut bun ha ka ban recharge baro ar tali ki sim card tungin ton kam ya ka tal tan na ka benta ban safe ya ka recharge jongi ngila ban yo stang na uwe ban recharge ya ka mobile sim card jongi uta udai ubang amdon kam u artel thangsam pila ban download ya artel thang app tak pamdon kam ya play store but hadin ma pila dap download ya artel thangsam ngin open but play ya application hadin mangila dap open but play yo application ngila ban klik bat ban wad ya ka option bang yo ban recharge na banta ka sim card jongi ngi klik bat select na option recharge button select na ka section kana bangin po sa banta bang yo ban recharge sa mobile sim card jongi bat ha kana banta phila ban shows bat ban select yo mobile phone jong philene ka sim card jong phi bat sa select ka mentang ila poi cek benta ban recharge cek sim card jongi le ne mentang ila poi cek benta ban top up ya ke mobile sim card jongi ngan pun saya piki detail ha pedang kena ke recharge detail pada pedang kena ke tel tan le ne ke top up detail pada hane pi pila tip ya ke recharge le ne ke ta data unlimited pat ngan pni pi ya kata ke tel tan le ka balong safe na benta kata ke top up jongi ke dai gana hapo kena ke application pi ya ke option tel tan top up of washer padahal ngane thui pi pralop ida ka papi silak na gane ka section tel tan top of washer gane ka ka mobile sim card artel da ka papi pe ya ka video hadu bukun ngane turu ipi sigmenta jong ka mobile sim card Jio pat menta ngindai nginle no gane ka artel sim card bat ngin silak ya gane ka tel tan top of washer ngapan chai pi hapadang ganem Lada ma phi pendon kampun teli kisim kat ke samsung ya phi ban pendon kam ya ke recharge ar la teli ta ban ya ke ba expire ka mobile sim card jong phi ka ba phi ban top up no ka tang da ka main balan nang ba ka sim card jong phi kan save kata ka lo ban da yang i jis pa percent ba kan save ha ke ka option barane phi ya ke session nak minta ka atel order box ka la ban ai ngi khat phra tangka arpo prasngi validity tongin klik ya ke detail hane ban share ya ke detail jong ne option pe hane pi ya ke detail jong ka kala pan ai ngi kumba arpo prasngi ka validity enjoy ist calling at disconnect reach for 20 is there for country with traffic visit www.artel.in kana ke jemut ba kana ka main balan kala pan kalaban penim lana kalaban ajing rap yangi kumba hapo arpo pras ngi da ka bangim ton kam ya gane ka recharge kanang ba ka sim card jongi kan long safe kan light na kata ka expire bat kan ya hapo arpo pras ngi kalaban dai kum ka main balan ban ngila ro ban call ya ki ve pat ki bro tang da ka ba ai ka message call lana bakin call bak pat ngi lada ka dai ka jing ton kam ngim la ban ton kam ya ka da ka bangi call ya ki ve na la dangi call ya ki ve kan lut koloi ta hapo ki 6 minute lana ki 6 minute kata
kedai ke jeng rap ke bang yu na kene ke benta bat na ke benta ka data internet pat ke long non data ke kam la pat ban ai ngi ya ka data la na ya ka internet pe ne benta nga klik recharge ya kene ka mentang ngamut ban recharge dengan ke session barhane pin si bagalong successful bagalong success na kumna barhane pi hane ngan klik pay button barhane ladang klik pay button hane pi payment processing ke mut ba ka payment kala process na gamta bangan recharge dengan ke mobile sim card arta jonga bala ar bana la bana claim use chu ban recharge dengan sim card pat menta kila calling ban recharge kila ong ru na mar bala dangam recharge dengan sim card kinsa ot no ye kala ne kinsa expire ne kinsa pendu no ya gene ke mobile sim card jonga na kata ka daw nga habban recharge ya gene ka tel tang ban save ya la ka jong ke mobile sim card bat pi hane mentala da nga klik tik ba gene ka PTM pin jonga kala trekam bat menta ka sim card jonga kala long successful recharge when imta UPI transfer to Bharat Airtel from payment tahane pi ye ke session lene ke message ba khat para tangka kala minus na ga bank account jonga na mar bangala top up ye kene ke mobile sim card jonga tang bakan save na kene ke expire lene kumba ongi company bakin otno ye na mar kene ke laban save ngi sibun na munta ka recharge lene kata ga jinglut bun hak banta ban recharge ar la tele ki mobile sim card recharge successful menta pan ngini po se ga banta jong ka Jio top up Kajiyo top up kumpanga ong pina banta ban klik ka button recharge padahal ngi hab lana ngi la ban select ya to ka phone number ka badai kajiyo simtan to ngin select bat nyon na gana option tel time top up padahal ne pi ya gana ka tel time top up lada pi recharge ta ki we pat ki plan gana kam la ban try kam la ro ban long han re ka bala ban try kam bat ka bala ban long ka dai katal tan ke badon ya ka por na ka banta ka validity padahane menta ka jiyo ru ngilalap kumba ar peun riu tengka ha ka ar pe prasngi ladangi klik view detail hane pi pralog bagane ka detail kalap ayangi ya pi ka jiyo ka don ya ka wallet offer ka offer jong ka kumba ar pe prasngi validity for jiyo customer only data ngila ban yo RGB ka watch ka dai NA ladangi call chaki we hen rangim dai ban call ngila ban ada ka message call chaki badon kam ngi na mara dangi call kene ka data jong ngila kene ka validity kan salut kuloi ta po chimnit arminin bat ka SMS ru ngi UNA padahane ngi klik recharge la ngi ko ban recharge ka long payment successful na ka ban ya ka mobile Jio sim jong phi kata ka la ban save ya phi na ka jinglut bun ka pisa ban ya ka ba recharge ar lai tele ki sim kan ngangi mta pelas nya thu ya ka video ngi pe pat na studio